Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. La ka jylla Meghalaya mynta ka la nang pynkhreh ban jam noh sha ka jingdap 50 snem hadien ba ka la ïoh ïa la ka jylla kaba pura hadien ka jingïaphiah noh na ka Assam, kata u snem 1972, hynrei kaba sngewkhia ka long pat ba ka jylla Meghalaya kam shym la lah ban don ïa la u pud u sam uba thikna uban lait na ka jingshah kyntur ne kam trai ha kiwei pat ki jylla. Ïa kine ki kyntien la kren da u nongïalam ka HANM Ri Bhoi District ha ka jingpynskhem ïa kawei ka circle kaba thymmai kaba la tip kum ka Byrnihat Circle. Ha ka jingpynskhem ïa ka circle kaba thymmai jong ka Byrnihat Circle bad ka jingpynthiah smai ïa ki nongkitkam baroh la pynskhem da u Bah Pateng Myrsing, President ka HANM Ri Bhoi District, ha ka jingïadon lang ruh u Bah David Kharjahrin, Chief Organizing Secretary, nalor kiwei kiwei ki nongïalam. U Bah Pateng Myrsing kum u nongïalam ba ha khmat u la khot la wer ïa baroh ki dkhot ka seng ban long kum ki shipai ka jaitbynriew, ban long kiba la khreh ban ïeng ïaleh na ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingïada ïa la u pud u sam, ka khyndew ka shyiap bad ka riti dustur, ha kaba bun ki mynder ki la pyrshang ban pynthame tang ban ïoh lad ban psuh khlieh ha kane ka ri Khasi. Trei shitom, trei shynrang, da ka jingsngewrit bad ka jingtip briew tip Blei, kular skhem ba ngin lah ban law noh ïa ki sohkyndot ba la shah teh shah kum ha kane ka ri. Ryngkat ryngkat bad u paidbah, haba phi trei ki seng bhalang, phin ym dei ban ïaid lait na u paidbah. Kane ka dei kaba nga shu kren ha man ba ngi leit pynskhem ïa ki unit bad ïa ki circle. Lada ngi kum u seng bhalang ngi la duh noh ïa kata ka jingshaniah na u paidbah, kam don jingmut ïa ngi ba ngi don ha ki seng bhalang. Namar ngi ki seng bhalang ngi dei tang ki nongïalam. Lada ngim don ïa ki paidbah ki ban kyrshan ïa ngi haba ngi trei na kano kano ka issue ha kaba ïadei bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ngin ym lah ban trei lada khlem ka support jong u paidbah. Kata ka dei kaba donkam ïa ngi kum ki seng bhalang ba ngi dei ban ïoh ïa ka jingsupport na u paidbah. Bad ha kajuh ka por, ka seng HANM ka dei ka seng kaba la trei shibun bah ki issue na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ngi la ïaid la 12 tylli ki snem ban shakri ïa ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Bad haba ngi trei ha ki seng bhalang, kynmaw kane kawei ba wat khmih lynti ba ka ri bad ka jaitbynriew kan ai ei ei ïa ngi. Hynrei dei ma nga bad phi ngin ai ei ei ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ai ba ma nga bad phi ngin trei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin trei shitom namar ha kine ki sngi ka ri ka jong ngi ka la don ha tmier jong ka riat. Ngin ym don jaka shuh ban phai sha ka diang sha ka mon. Ka la dei ka por ïa nga bad ïa phi kum ki khun samla kiba don ïa ka mynsiem ban kit ban bah na ka bynta ki daw bah ki daw san jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka la dei ka por ïa ngi ba ngin mih shakhmat, ba ngin ïakhun na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad haba ngi don ha ki seng bhalang, kynmaw sa kane kawei, kaba ngim dei ban buh ïa ka pisa nyngkong ha khmat. Ngi dei ban buh shuwa ïa ka jaitbynriew ha khmat. Lada ngi buh shuwa ïa ka pisa ha khmat, ka mut kam don jingmut ïa ngi ba ngin trei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei lada ngi nang ban buh shuwa ïa ka ri ka jong ngi ha khmat, ngi lah ban trei na bynta ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Lada ngi ïohi kum ha kine ki sngi kiba mynta, shibun bah ngi ïohi ka jingjot ka jingpra ha ka imlang ka sahlang, ka dei na ka daw jong ka pisa. Ïa kane ngi dei ban sngewthuh, hooid, ngi donkam ïa ka pisa, hynrei ngim dei pat ban buh ïa ka nyngkong ha khmat. Ngi dei ban buh shuwa ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha khmat, khnang ba ngi lah ban trei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka